Shuwa ïa kaba ngan ai kane ka jingkren biang sa shisien, nga kwah ngan da pynlong kane ka jingduwai, khnang ba U Blei da U Mynsiem Bakhuid un pynkhih ïa phi ba phi lah ban rung sha ka pyrthei kaba kynja mynsiem, bad ba phi lah ban ïoh jingshai shuh shuh na kane ka jinghikai mynta ka sngi. Ko Trai, ha kane ka por, A Blei, nga wan ha khmat jong me da ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist, bad da ka jingdon ryngkat ka jong U Mynsiem Bakhuid ha kane ka por. Nga duwai, A Blei ba ïeit, men ai bor ïa nga nyngkong, ba haba nga kren ban ïalam ïa ki briew sha ka ktien ka jong me, ba ngin sngewthuh ïa ka pyrthei kaba kynja mynsiem. Ïarap ruh ïa kine kiba ïohsngew bad kiba da mut shisha ïa ka ban shakri shisha ïa me, ba kin lah kein, Trai, ïa ka ban ïoh jingshai bad ba kin ym sahkut tang ha kane ka pyrthei kaba paw, hynrei ba kin lah ban rung lang sha kata ka pyrthei kaba kynja mynsiem. Ko Trai, nga da duwai ba men pynlong ei ei ïa kane ka jinghikai, ba ngan ïohsngew kein, Trai, shibun ki briew kin lah ïa ka ban jop ha ka jingim haba ki nang ban sngewthuh ïa ka jingshisha jong ka pyrthei kaba kynja mynsiem. Trai, ngi ai lut sha me ka burom. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu ngi duwai. Amen. To, ngan ïai bteng ïa kane ka jinghikai, namar nga kwah ba kane ka jinghikai kaba nga kren sha phi mynta la kumba shi taïew tam ei ei, ngan ïai bteng ïa ka haduh lashai ka sngi, ka mut haduh ka Saturday. Bad ha ka Monday ngin sa sdang pat da kawei pat ka jinghikai. Te ha kane ka jinghikai jong nga, kaba nga la jan kut artat ïa kane ka jinghikai kaba ïadei bad ka jingshisha jong ka pyrthei kaba kynja mynsiem, nga kwah ba ngan ong ïa phi kumne sa shisien, ba kumba nga ju ong barabor, lada phim sngewthuh bha, lada kam da shai, bad lada phim tip kumno ban rung bad kumno ïa ka ban duwai, ban mane, ban shakri ïa U Blei da kaba sngewthuh nyngkong ïa kaba kynja mynsiem, kumno tharai phi lah phin shakri ïa U Blei ha kane ka pyrthei? Namar kam don jingïasnoh ei ei ruh em kane kaba kynja doh bad kaba kynja mynsiem. Kam don jingïadei ei ei ruh em. Bad dei na kata ka daw mynta ka sngi nga kwah ngan hikai biang ïa phi. Namar haba nga pule ïa ka Baibl, jan baroh kawei ka Baibl nga ïohi beit ka dei ka pyrthei kaba kynja mynsiem. Ki don ki briew kiba kylli ïa nga, kumno pastor phi pule Baibl haba phi kren ïa ka ktien ka jong U Blei man la ka sngi katta phew tylli ki snem? Nga ju ong ïa ki briew ïa kine ki ktien, lehse kane kan ïarap ïa phi, ba ka Baibl ruh ka dei ka pyrthei kaba kynja mynsiem. Ka Baibl, lada phim ïohi kumta, lane lada phim ïoh rung sha kane ka pyrthei jong ka ktien ka jong U Blei, namar ka dei da kawei pat ka pyrthei, ka dei da kawei pat ka realm. Ynda haba phi pule ïa ka Baibl tang da ka jingïohi jong ka khmat doh, bad phi khlem ïoh rung sha ka pyrthei kaba kynja mynsiem, phin ïohi beit ïa ka Baibl tang ha ka jingstad jong ka khlieh, bad tang ha ka limitation lane kata ka jingdon pud jong kata ka jingïohi ba kynja briew, ba kynja doh. Bad lah ban ong ruh ka dei kaba bakla kata ka rukom sngewthuh. Namar kane ka Baibl hi ka dei kaba la pyrsad mynsiem da U Mynsiem Bakhuid. Kane ka dei kaba kynja mynsiem. Ba lada ka dei ïa nga bad ïa phi ba ngin sngewthuh ïa kane ka Baibl, ka donkam ba ngi ruh ngin da rung sha kaba kynja mynsiem. Na kata ka daw ynda ba ki briew ki kylli ïa nga, kumno nga lah ban kren ïa ka ktien ka jong U Blei man la ka sngi? Nangno nga ïoh ki khubor lane ki jinghikai? Nga lah ban ong, ynda haba U Blei u la ïarap ïa phi ba phin rung sha kaba kynja mynsiem, bad ynda haba U Blei u la rah ïa phi sha ka pyrthei jong ka ktien ka jong U Blei, phin ïohi kawei pa kawei ka lynnong, kawei pa kawei ka bynta na ka ktien ka jong U Blei ka don hapoh jong ka ïa ka spah kaba la buhrieh, ïa kaba ym lah ban pynkut shuh ïa ka haduh ba ngin da leit na kane ka pyrthei. Na kata ka daw ka dei kaba pynlyngngoh ïa kiba ki niam ha ka pyrthei ruh. Kumno ba ki nongïalap da ki million naduh ki hajar snem kiba mynshuwa haduh mynta ka sngi ki kren ïa kane kajuh ka Baibl. Bad haduh mynta ki dang ïai kren bad haduh mynta ka dang don bor. Ka daw kaba kongsan eh ka dei ba baroh ki briew ki jong U Blei kiba khraw, U Blei u la pynlong ïa ki kiba kynja mynsiem bad u la rah ïa ki sha ka pyrthei kaba kynja mynsiem. Bad ynda phi ïohi ïa ka Baibl na ka perspective kaba kynja mynsiem, phin lap ba ka Baibl ka dei kaba ïapher katta katta na kiwei pat ki kot jong kane ka pyrthei. Te na kata ka daw da phi pule ïa ka Baibl, lehse ngan shu ai nuksa ïa phi khyndiat. Da phi pule kum ïa kane ka kitab Esekiel ka lynnong kaba 37, ïa kaba nga pule ma nga mynta, kaba nga la ju kren ruh wat hapoh ki video ka jong nga. Nga la kren ïa kane ka voice message, ngan ym kren shuh ïa kane. Phi ïohi U Blei u kwah ban kren ïa u Esekiel ïa kaei kaba un sa leh ïa ka jaitbynriew Israel. Ba ka dei ka jaitbynriew kaba la ïap, kabym don jingkyrmen shuh. Hynrei U Blei u la sei ïa u Esekiel ba un kren ïa kane ka jaitbynriew ba wat lada ka la ïap kam i don jingkyrmen, hynrei haba u Esekiel U Blei un pyndonkam ïa u ba un leit kren, kan sa ïeng biang ha ka jinglong jong ka, ha ka burom kaba U Blei u kwah ïa ka. Phi, da phi pule kane ka kitab Esekiel lynnong ba 37, U Blei shuwa ïa kaba un pynlong kumta u rah shuwa ïa u Esekiel da U Mynsiem Bakhuid sha kane ka them jong ki shyieng kiba tyrkhong, ban pyni ïa u ïa ka realm jong u mynsiem lane kata ka pyrthei kaba sha kaba kynja mynsiem. Ba ka jaitbynriew Israel ka la long kum kata ka shyieng kaba tyrkhong kaba u ïohi hangto, bad ba u ïohi ba ha kato ka jaka ym i don lynti, ym i don lad ba kan don sha ka jingim. Hynrei haba u nud ban kren da ka jingngeit, kumba u ïohsngew ha kaba kynja mynsiem, bad ynda kren u jumai u khih bad ka lyer ka beh biang, bad la pynlong briew biang ïa kito ki shyieng kiba tyrkhong, bad la pyrsad mynsiem, bad ki la ïeng u paidbah uba bun balien. Phi, kane baroh khoit ka dei kaba U Blei u kwah ban hikai ïa u Esekiel, u kwah ban hikai ïa ki briew ha kato ka por, u kwah ban hikai ïa ngi ruh. Ba wat lada kane ka pyrthei ka i kum kaba la don jingduh jingkyrmen, kabym i don lad shuh. Phim ïohi ki briew mynta ki kren beit ïa kata. Phim ïohi ba ki ong beit ba kane ka pyrthei ka la jot, kane ka pyrthei ka la sniew, kane ka pyrthei ka dei kabym don jingkyrmen. Ngi ïohi beit ïa kata ha kine ki sngi. Balei ngi ïohi ïa kata? Namar da kane ka khmat doh jong ngi, ngi ïohi ïa kane ka pyrthei kaba paw, ïa kane ka physical world, bad ngi kren tang kumta, la influence ïa ngi tang katkum ka jingïohi ba kynja doh ïa ka pyrthei kaba kynja doh. Dei na kata ka daw nga kwah ngan ong ïa phi, hangta phin lap ïa ka jingshisha. Kumno tharai nga lah ban kren ïa ka ktien ka jong U Blei ha ki ïing kiba i kum ka shyieng kaba tyrkhong kabym i don lad shuh? Hynrei lada nga sngewthuh ïa ka bor jong ka pyrthei kaba kynja mynsiem, ngan leit ngan kren beit ïa kato ka ïing, namar nga tip kaei kaba nga kren kan long ei ei beit, namar U Blei u lah ban trei da ka bor ka jong u haba nga ïohi shuwa ha kaba kynja mynsiem. Ïa kane ka pyrthei mynta phin da peit, ym i don lad, ym i don jingkyrmen. Hynrei kynmaw, lada ngi kren beit ha kaba kynja mynsiem, kren ïa ka ktien ka jong U Blei, nga nud ban ong ngin ïohi beit ïa kaei kaei kaba khraw kaba U Blei u leh ha ka pyrthei kaba paw, haba ngi nang ban ïohi lypa ha kaba kynja mynsiem. Kumta nga kwah ngan ong ïa phi kane, ngan pynshlur ïa phi mynta ka sngi. Sngap ha ïa kane ka jingkren jong nga, ba kaei kaei kaba phi kwah ban ïohi ha ka jingim jong phi kaban jia ha kaba paw, phi hap shuwa ïa kaban sngewthuh ban ïohi ha kaba kynja mynsiem, bad phin sa ïohi ha kaba paw. Ngeit shuwa ha kaba kynja mynsiem. Ym dei tang ban shu ngeit matlah, nga kwah ba kan da don kata ka jingsngewthuh ïa ka ktien ka jong U Blei ha kaba kynja mynsiem, ba U Blei un pynshai shuwa ïa phi ha kaba kynja mynsiem, kmen ha kaba kynja mynsiem, sngewthuh shuwa ha kaba kynja mynsiem. Bad phin sa ïohi kaei kaba phi ïohi ha kaba kynja mynsiem. Lada phi nud ban kren, lada phi nud ban duwai, lada phi nud ban pyntreikam, ban ïaid da kaba kynja mynsiem ha kane ka pyrthei kaba paw, kan sa jia ha kane kaba paw. Na kata ka daw, phi i, ngan pyni ïa phi katto katne mynta ka sngi, nga tip ba kane ka dei kaba donkam, lehse ngan ïalam ïa phi. Nga la ong lypa ngan sa pynkut noh ïa kane, hynrei shuwa ïa kaba ngan pynkut ngan ïalam ïa phi shuh shuh sha kane ka ktien ka jong U Blei. Bad kata ka dei, lada phin pule, tang ngin ïa pule khyndiat ïa kane, lehse ngan shim kum ka nuksa nangne na ka jingim ka jong u Stephen. U Stephen u dei uwei na ki briew jong U Blei kiba khraw ha ka Baibl. Une u briew, phi, um da don ka kyrdan kaba heh ha ka jingshisha. Um da dei ruh u apostol. Hynrei une u briew u don ka jingshakri kaba khraw. U dei u briew ba shlur, u dei u briew ba nud ban kren ïa kaba dei ban kren. Une u briew u don ka jingpynsleh kaba khraw bad U Blei u la jied ïa u. Bad une u briew u don ka jingstad jong U Blei, lada phin pule bha. Bad une u briew u nud ban ïeng ha ka jaka kaba kiwei kim nud ban ïeng. U la nud ban kren beit ha kato ka por ïa ki Jiw, ïa ka jinglong jong ki bad ïa ka jingkyntait jong ki ïa U Jisu Khrist. Bad lada phi pule ïa kine ki Kam ki Apostol ha ka lynnong kaba 6, la jied ïa u, u la paw, u briew ba don ka khmat kaba tyngshaiñ haba u kren ïa ka ktien ka jong U Blei. Kat haduh ba kata ka dei ka jingïohi jong ki briew ïa u. Une u briew u la nud ban hikai ba u don ka jingstad bad ka jingtip kaba bun. Tang ba une u briew u kren beit ïa ka jingshisha. Bad dei na kata ka daw ynda ba u kren ïa ka jingshisha, ka don ka jingbitar jong ki Jiw. Bad phi pule ha ka Baibl, ka ktien ka jong U Blei ka ong, tang na kawei ka dkhot, ngan shu pule ka lynnong kaba 7 Kam Apostol, dkhot kaba 51, u ong ïa kine ki ktien: Phi kiba eh ryndang, kiba khlem ot sher ha ka dohnud bad ha ki shkor, khlem da pud phi ïaleh pyrshah ïa U Mynsiem Bakhuid. Kumba ki kpa jong phi ki la leh, kumta phi ruh phi la leh. Phi, u kren ka ktien kaba khor. Ynda phi pule ka dkhot kaba 54, ngan pyni ïa phi ka pyrthei ba kynja mynsiem nangne. Phi da pule ka dkhot kaba 54, phi lap hangne ba ka Baibl ka ong: Te haba ki la ïohsngew ïa kine kiei kiei ruh, ki la ot shla ha ki dohnud bad ki la kyrïat bniat ïa u. Ka wan ka jingbitar. Ka Baibl ka ong ha ka dkhot kaba 55: Hynrei ba u Stephan u long uba dap da U Mynsiem Bakhuid, haba u la khmied shaiñ sha bneng, u la ïohi ïa ka burom U Blei bad ïa U Jisu ba u ïeng sha ka kti kamon U Blei. Bad u Stephan u kren, u ong kumne: Ha khmih nga ïohi ïa ki bneng ba la plie, bad ïa U Khun u briew ba u da ïeng sha ka kti kamon ka jong U Blei. Nga kwah phin da ïoh bha ïa kane mynta ka sngi. Phi, kane kaba nga kren ka dei kaba nga sngewtynnat ban wanrah kum ka nuksa. Phi i, ynda haba ki Jiw ha kane ka por ki la kyrïat bniat, ki la bitar. Balei ki bitar? Namar u kren ka ktien kaba khor nyngkong. Kaba ar, ki bitar dei ynda haba ki la bitar ïa u, ki mut ban lynthem maw ïa u. U Stephan la rah pynban ïa u ïa kaba un poi sha ka pyrthei kaba kynja mynsiem. Hangne phin ïoh ei ei na U Trai. Phi, ha ka por kaba u Stephan u kren ïa ka ktien ka jong U Blei, kumno re kumno U Blei u rah ïa u sha ka pyrthei kaba kynja mynsiem. Bad ha ka pyrthei kaba kynja mynsiem la rah ïa u da U Mynsiem Bakhuid bad la plie ïa ka bneng, u ïohi ïa ka pyrthei kaba kynja mynsiem. Ynda u ïohi ïa ka pyrthei kaba kynja mynsiem, kaba nyngkong eh ka Baibl ka ong, u ïohi ïa ka burom jong U Blei. Phi, kata ka dei kaba khraw palat kaba nga kwah ngan ong ïa phi. Da phi ïohi ban rung sha kaba kynja mynsiem, da phi ïoh ban leit ban rung ha kaba kynja mynsiem. Kane ngam kren eh ïa ka bneng, nga kren ïa ka pyrthei kaba kynja mynsiem. Ynda u ïohi ïa ka burom jong U Blei bad ïa U Jisu ba u ïeng ha ka kti kamon ka khet ka jong U Blei. Phi, u ïohi ha ka pyrthei kaba kynja mynsiem. Kata ka jingïohi ka pynlong ïa u Stephan ba ka long excited, u kmen haduh katta. U kmen haduh katta, u da sngewskhem haduh katta ba um banse ban ong. U pyrta da ka sur kaba jam, u ong, khmih, nga ïohi ïa ki bneng ba la plie. Ka mut u ïohi ïa ka pyrthei kaba kynja mynsiem. Bad ïa U Khun jong u briew, ka mut ïa U Jisu ba u ïeng sha ka kti kamon ka jong U Blei. Phi, ynda u ïohi ïa kane, u Stephan um lah khlem da kren. Uno uno u briew uba rung sha kaba kynja mynsiem, uno uno u briew uba ïeng ha ka pyrthei kaba kynja mynsiem, haba u ïohi ïa kiei kiei kiba khraw ha kaba kynja mynsiem, um lah set ka shyntur ka jong. Phi, dei na kata ka daw ngan da kren ïa kane khyndiat. Teng teng ngi shakri ïa U Blei, ngi lehraiñ wat tang ban kren ïa U Jisu ha ki briew. Don kiba lehraiñ wat tang ban duwai ruh. Don kibym nud ban phla ïa ka jingngeit. Balei? Namar ba ngi shu shakri ïa U Blei tang ha ka niam. Bad ka shu long tang ka jinghiar pateng bad tang ka rukom. Ngi khlem da mad ïa U Jisu ha kaba kynja mynsiem. Ngi khlem da rung sha ka pyrthei kaba kynja mynsiem. Bad lada phi khlem ïohi ei ei ha kaba kynja mynsiem, kam don ka jinglong excited. Phi sngew jah burom ban kren namar ba phi khlem ïohi ei ei ïa ka burom ka jong U Blei ha kaba kynja mynsiem. Na kata ka daw, ynda nga kren ïa kane, nga kwah ngan kren kham jrong ha kane ka por. Lada phi la ïohi, phi la ïoh rung, phi la mad ïa ka ktien ka jong U Blei, phi la dep sngewthuh ïa U Blei, phi ïohi ka burom jong U Blei ha kaba kynja mynsiem, kumno phi lah ban set ïa kata? Phin ym lah. Phin ym lah ban kun ïa kata ha ka jingim jong phi. Kan ïap ka jingim jong phi lada phi set ïa kata. Na kata ka daw, wat ma nga ha kane ka por ngam lah set haba nga sngewthuh ïa kaei kaei kaba kynja mynsiem. Namar ka khraw palat ïa kaba nga kwah ban pynpaw ha ka pyrthei kaba paw. Bad dei na kata ka daw nga ju ong ïa kane, ba haba nga kren ngam concentrate ha iwei balang iwei niam. Nga kwah ngan plie lut ïa kane ka jinghikai jong nga sha ki briew baroh, namar ka long excited, ka kmen palat ban ïohi ïa kaei kaei kaba kynja mynsiem. Bad u Stephan hangne um lah ban shu sngap jar haba u ïohi ïa ka bneng ba la plie, haba u ïohi ïa ka khet ka jong U Blei, haba u ïohi ïa ka burom jong ka, kaba khraw palat. Bad haba u ïohi ïa U Jisu khamtam ba u ïeng bad ba u shong ha ka kti kamon ka khet ka jong U Blei. Kata ka dei kaba nga kwah ngan ong ïa phi. Mano ba lah ban sngap kum ïa kata? Mano ba lah ban shu sngap jar? Mano bym kwah ban ïathuh ïa kata sha ki briew? Bad phi, ynda u pyrta ïa kane, ynda u kren, ka Baibl ka ong ïa kine ki ktien, sngap ah. Dkhot ba 57 ka ong, hynrei ki la ïa pyrta da ka ktien bajam, bad ki la set ïa ki shkor bad ki la ïa phet kyrthep da kawei ka jingmut ha u. Ki la ïa shop noh ïa u shabar da ka shnong, bad ki la ïa lynthem maw ïa u. Kita ki nongphla te ki la buh noh ïa la ki jaiñ ha ki kjat uwei u samla uba kyrteng u Saul. Phi, hangne ngan pyni ïa phi ba ki briew kiba dang im ha kane ka pyrthei kaba kynja doh, ynda haba ki ïohsngew ïa ki briew ba ki kren ïa kiei kiei kiba kynja mynsiem, haba ki la dep rung ma ki sha kaba kynja mynsiem, kaei kaba ki kren ka long, ngan ong kumne, ka long foreign, ka long nongwei ha ka pyrthei kaba paw. Bad da kane ka picture ngan wanrah ïa phi mynta ka sngi ba bun sien hi ki briew kiba kynja pyrthei ki bitar, ki ot shla, ki kyriat bniah lada phi kren ïa ka jingshisha jong ka pyrthei kaba kynja mynsiem. Teng teng wat ki Khristan ruh kiba kynja doh kim lah pdiang ïa kane kaba kynja mynsiem. Bad ka wan ka jingbitar, ka wan ka jingot shla, ka wan ka jingdom ruh. Bad nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, kine ki briew ki da kyriat bniah, ki da set la ki shkor, ym kwah sngap ïa kane. Namar ïa ki ka long kaei kaei kabym lah sngap, kabym lah shah, namar une u Stephan u kren ka ktien kaba khor, bad mynta u ong, nga ïohi syndon sa ïa ka bneng. Bad nangta kata ka long kaei kaei kaba long kaba phylla ïa ki, ka dei kabym lah pdiang ïa ki. Namar kaba kynja doh kam lah pdiang ïa kaba kynja mynsiem. Ka wan, ka Baibl ka kren shai ïa kata. Ka Baibl ka kren shai ïa kata, ka ong kaba kynja doh ka pyrshah ïa kaba kynja mynsiem. Ka long mar pyrshah. Bad phi ïohi hangne ka long mar pyrshah. U kren ïa ka jingshisha, u kren ïa kaba u ïohi, kaba kynja mynsiem. Hynrei kaba kynja doh kam ïohi bad kam lah sngap ruh. Bad ka da don ka jingsngewwit bad ka jingsngewbitar. Hangne nga kwah ngan ai jinghikai ïa phi khyndiat. Teng teng phi, ngi kren ïa kaba kynja mynsiem ha ki briew kiba kynja doh, ïa kaba kiba kynja doh kim lah ban sngewthuh. Bad dei na kata ka daw nga kwah ngan ong ïa phi, phi hap ban don ka jingstad haba phi kren ïa kiei kiei kiba kynja mynsiem. Namar u briew ba kynja doh um lah pdiang kiei kiei kiba kynja mynsiem, ong ka ktien ka jong U Blei. Sa pule ïa kane, phin lap na ka shithi kaba nyngkong ki Korinth, ka lynnong kaba 2. Ba ka Baibl ka da kren shai ba u briew ba kynja doh um lah pdiang, ka long ka jingbieit ruh ha u, um lah ban sngewthuh. Teng teng phi, nga ïohi ba ki briew ki da dom shisha. Teng teng da phi kren shaphang U Mynsiem Bakhuid. Teng teng da phi kren shaphang ki jingai jong U Mynsiem Bakhuid. Teng teng da phi kren shaphang ki jingpynpaw, ki briew ki dom. Teng teng da phi leit kren ïa ki briew, teng teng ki shait ong, ki briew kumne ki shait ong, balei utu u briew kren pyrshah ïa nga? Kumno, mano ba la ïathuh ïa u ba wan kren pyrshah ïa nga? Ngan ïathuh ïa phi, teng teng ki briew ki dom ba ngi kren ïa ka jingsarong, ba ngi kren ïa ka jinglong, teng teng ba ngi kren ïa ka jinglong jong ki. Ngan ïathuh ïa phi, ym dei ba uto u briew u tip lypa, hynrei nga kwah ngan ïathuh ïa phi, haba u rung sha kaba kynja mynsiem u don ka jingsngewthuh ba u Mynsiem jong U Blei u ïalam ban kren kumto, ba teng teng kito ki briew kiba kynja doh ki bitar. Bad nga kwah ngan ong ïa phi kane ka por, ngan ai phi kane ka jinghikai. Katba u Stephan u dang kren, na ka liang jong u Stephan u long excited, u kmen. Ka don kata ka jingkmen kaba um lah set, ka shlei, ka pynkhih ka dohnud jong u. Namar ba u ïohi kat ïa ka bneng, u ïohi ka burom ka jong U Blei, u ïohi ïa u Jisu, u ïohi ïa ka jingshisha jong ka pyrthei kaba kynja mynsiem. Bad dei na kata ka daw kata ka pynlong ïa u ba un kren, hynrei kine ki briew ki set da ki shkor, ki da pyrta da ka sur kaba jam, ki kren pyrshah ïa u Stephan. Bad ki shop noh shabar ka shnong. Bad ki lynthem maw ïa u. Nga sngewtynnat ba ngan pyni ïa phi hangne. Sngap bha. Ngan pyni ïa phi, ki lynthem maw, da bat bha ïa kata ka ktien. Ka Baibl ka ong, ka dkhot ba 59, ngan shong hangne kham slem. Te ki la ïa lynthem maw ïa u Stephan. Sngap bha, kata ka dei kaba nga kwah phin sngap bha. Te ki la ïa lynthem maw, katno ngut na pdeng jong phi la phi jynthut tang ka kjat ha u maw ba phim tip briew shuh namar ka jingpang ka kiew shaduh khlieh. Bad lada jia ba phi shah kawang da u maw uwei ruh, ngan ïathuh ïa phi, phin kyllon. Hynrei kane kaba ong lynthem maw, phi sngewthuh ka mut ki paidbah ki shim da ki maw kiba heh ba heh ba ki lynthem ïa u Stephan, bad ki la shop ïa u hapoh kane ka them. Mutdur, sngap bha, ngan pyni ïa phi, wat shu pule stet ïa ka. Nga kwah phin ïohi kaba kynja mynsiem hangne. Mutdur ba ka Baibl ka ong, ka dkhot ba 59, ki la ïa lynthem maw ïa u Stephan. Haba u dang duwai ba u da ong, A Trai Jisu, to pdiang noh ïa ka mynsiem jong nga. Phi, ngan kren ïa kane. Ynda haba phi la rung sha kaba kynja mynsiem, ki maw kim lah pynwit ïa ka jingduwai. Kata ka dei kaba nga kwah ngan ong ïa phi. Ynda phi la rung shisha sha ka pyrthei kaba kynja mynsiem, ki maw, phim ïohsngew ïa ki maw. Shah shkor bha ïa kata ka ktien. Phim ïohsngew ïa ki maw. Namar ynda phi la rung sha ka pyrthei kaba kynja mynsiem, kaei kaei kaba kynja pyrthei kam don jingïadei bad kaba kynja mynsiem. Ngan ong biang ïa kata ka ktien. Ki maw kim dei shuh ha ka met kaba kynja doh. Ka met ba kynja doh kam ïohsngew. Nga mut ban ong ka la dominate kaba kynja mynsiem bad u Stephan um ïohsngew. Phi lah phin kren ba maw ïa u, lehse ka met jong u ka mih snam, ngi lah ban tip ïa kata ba ka mih snam. U ïap u Stephan ïa kane. Lada ngan ong ïa phi u ïap, hynrei ha kaba kynja mynsiem Stephan u khlem ïap. Kato ka maw ka pynïap tang ïa ka doh, ïa ka mynsiem kam lah. Lada phi sngewthuh bha ïa kaba kynja mynsiem, ngan ong ïa phi dei hangta ba u Jisu shisien u ong, balei phi tieng ïa ki briew ba lah ban pynïap ïa ka met jong phi? Balei phim tieng ïa U Blei ba lah ban pynïap bad mynsiem bad jingim bad ban bret ïa phi sha dujok? Kata ka dei ka jingshisha kaba nga kwah ngan ong ïa phi. U Stephan hangne ki ïa lynthem maw, hynrei ki maw ki khlem lah pynsangeh ïa ka jingduwai jong u. Nga kwah ngan ong ïa phi, phi ïohi ha kine ki sngi don ki briew kiba khlem rung sha kaba kynja mynsiem. Teng teng phi sngew kumba la kynja mynsiem. Tang ki ktien kiba khor kiba phi ïoh na ki briew ka la pynmong ïa phi. Ngam pat kren ïa ki maw shisha, nga kren tang ki ktien ba ki briew ki kren ïa phi. Phim lah shuh ban shakri Blei. Teng teng ka jingpynbud nam ïa phi kaba phi khlem leh, teng teng kata ka pynshongkhop ïa phi, phim lah ban ïaid shakhmat. Teng teng ngan ïathuh ïa phi kiei kiei kiba phi ïakynduh ha ïing, kiba long ki shah, kiba long ki maw, kiba kynja mynsiem, kiba kawang ïa ka jinglong mynsiem jong phi, phim lah shuh ban duwai. Ïoh ïa kane ka jingshisha, rung sha kaba kynja mynsiem. Ai U Blei un pyndap ïa phi da U Mynsiem Bakhuid kum u Stephan. Ai un rah ïa phi sha ka pyrthei kaba kynja mynsiem, ba ki maw kim don jingïadei bad ka jingduwai. Stephan u duwai, u dem khohsiew, ong ka Baibl. Lynthem maw ïa nga, ong u Stephan, ngam ïohsngew. Namar ngam don ha kane ka pyrthei kaba phi ïa kawang maw ïa nga. Nga la rah ïa nga sha ka pyrthei kaba kynja mynsiem. Kine ki maw ïa nga kim don ei ei ruh em, kam don jingïasnoh bad nga. Wat lada phi kawang maw. Sha ngan ong ïa phi ha kane ka por, ynda phi la rung sha kaba kynja mynsiem, ka jingkren beiñ, ka jingkren pyrshah, ka jingkren sniew, ka jingbishni, ka jingpyrshang ban pynsniew ïa phi, kim don jingïadei ei ei ruh em ha kaba kynja mynsiem. Kam lah hi ruh. Teng teng ki briew ki trei ka kam ka jong U Blei da kaba long politics, shu leh da ki buit da ki lynti. Nga kwah phin ym leh kumta namar kam don jingïadei ei ei ha kaba kynja mynsiem. Phi ïohi hangne da nga kren hangne da kaba jrong, ngan ïathuh ïa phi. Phim tip hangne ngan ong biang ïa kane ka ktien ba wat shah mano mano ruh ban pynsangeh ïa ka jingduwai jong phi lada phi rung sha kaba kynja mynsiem. Wat ju shah ba ki jingeh, ki problem, ka bor jingdum, kita ki jingleh jong ki briew kan pynwit ïa phi, phin sangeh ban duwai. Wat leit sha. U Stephen hangne u rung sha kaba kynja mynsiem, u ïohi ki bneng ba la plie, u ïohi ka burom jong U Blei, u ïohi U Jisu ba u ïeng, u ïohi U Blei, u ïohi ka reality jong ka pyrthei kaba kynja mynsiem. Ynda phi sngewthuh ïa ka jingshisha jong ka pyrthei kaba kynja mynsiem, ki maw kim lah pynsangeh ïa ka jingduwai. Kata ka dei kaba nga kwah ba phin da ïoh lut mynta ka sngi, ki maw kim lah. Ki maw kim lah, ngan ong biang shisien. Ka mat hap ka maw, ka mat kren kat kaba kren, kam ïasnoh, bad phin lap ïa kane ynda phi shakri shisha ïa U Blei, kam snoh. Lehse ngam kren sarong, ngam kren heh hangne. Hynrei nga ainguh ïa U Blei ba U Blei u la rah ïa ngi ruh wat sha kata ka jaka. Ba ki jingkren beiñ, ba ki jingkren sniew, ba ki jingpyrshang ban pynsniew da ki briew, kam snoh ei ei ruh em. Phin ym poi shata lada phi rung ha kaba kynja mynsiem. Kam don jingïadei bad phi. Phin duwai beit, phin kmen beit, phin ïaid beit. Balei u Stephen hangne ym dei ba u sngewthuh sih ne? Khlem ïam u Stephen hangne. Khlem ong ne Trai nga pang lane ud, ne Trai shim noh ïa kine ki maw nangta. Lehse u duwai ne, O Trai, A Blei jong nga. Um ong kumta namar u Stephen um ïohsngew, um ïohi ruh ïa kata ka jingïakren, um don jingtip shuh ïa kane namar la rah ïa u sha kaba kynja mynsiem. Ai U Blei un rah ïa ngi ha kane ka pyrthei sha kata ka jingshakri Blei kaba ngin rung shaduh sha kata ka level jong kaba kynja mynsiem, ba phim ïohsngew shuh ïa kata ka rejection, ba phim ïohsngew shuh ïa kata ka loneliness, ba phim ïohsngew shuh ïa kata ka jaka ha kaba phi ong, ne nga sa tang marwei, ne ha ïing jong nga, ha ïing jong nga kim sngewthuh. Nga sa ïohsngew beit tang ïa kata, ne u lok jong nga um sngewthuh, ne ka lok jong nga kam sngewthuh, ne ki kmie ki kpa jong nga kim sngewthuh, ne ki hynmen ki para jong nga kim sngewthuh, ne teng teng ha jingïaseng ïa nga kim sngewthuh, teng teng ki briew ki kren beiñ ïa nga. Nga kwah phin ym don kata ka self pity namar katba phi dang don kata ka jingsngew ba phi sngewsynei ïa lade, kato ruh phi dang don ha kaba kynja doh. Nga kwah ba U Blei un rah ïa phi sha kane kaba kynja mynsiem kum u Stephen, ba phin ym ïohsngew ei ei shuh. Bad nga sngewtynnat palat ïa kane ka dkhot kaba ong, te ki la lynthem maw ïa u Stephen. Haba u dang duwai u ong, A Trai, to pdiang ïa ka mynsiem jong nga. Duwai. Duwai Stephen, O Trai, nga kwah ngan leit noh bad me, nga kwah Trai ngan rung hangto ha ka pyrthei kaba kynja mynsiem. Trai, rah ïa nga sha kato ka jaka. Nga la kmen palat ba nga ïohi ïa U Jisu, nga kmen palat ba nga ïohi ïa U Blei. Phi tip, kane ka dei ka jingshisha. Phin ïohi ïa ki briew ynda haba ki, U Blei u la rah ïa ki sha kaba kynja mynsiem, kim da kham kmen shuh ïa kane kaba kynja doh. Ka pisa, ka tyngka, ka jingdon jingem, kine kiei kiei kiba long materialistic, kim don jingïadei. Kren ïa kane namar nga la ïohi ki briew, nga ïohi ki briew ba leh kynja mynsiem haduh katta katta. Hynrei ka spah ka bat, ka burom briew ka bat, ki burom niam ki bat, ngi duwai haduh ba ngi kwah ban ïakling bad kine kiei kiei namar balei? Ngi shakri ïa U Blei tang ha kaba kynja doh. Ynda phi la rung sha kaba kynja mynsiem, kam don jingïadei. Kam don jingïadei. Phim ïohi ba u Petros u ong ïa kita ki ktien, u ong, ka jingleit noh jong nga ka la jan bad nga kwah ba ngan leit noh. U Apostol Paul u ong, ha kine ar ba ngan don ka dei kaba ka donkam, hynrei ba ngan leit noh ka long ka jingmyntoi. Bad haba nga pyrkhat ïa kine ar, u ong, nga kham kwah ba ngan leit noh ban ïa kaba nga don hangne ha pyrthei. Namar u ong, nga ïohi ïa ka pansngiat kaba la buh lypa, nga ïohi ïa ka pyrthei kaba kynja mynsiem ba ka khraw palat ban ïa kane ka pyrthei. Ngam kwah ngan kren ïa kane ba ka dei ka bneng. Ngam kren mynta ka sngi ban ong ba phin kwah ban leit noh sha bneng, ngam kwah kumta. Hynrei nga kwah ba phin rung sha kane ka pyrthei kaba kynja mynsiem. Phi, nga ïohi ïa kane ba ki briew kiba kynja mynsiem shisha kim da sngew donkam eh ïa kane kaba kynja doh. Teng teng phin ïohi ïa kine ki sngi ba ngi shakri U Blei, ngi kren palat ïa ka prosperity, ka prosperity, bad ba ngi pynroi, ngi kwah ban ïaroi, ban ïaroi ïa kata ka ïoh ka kot, ban ïadon ki kali, ki ïing, ki sem, ban ïadon ka spah ka phew, ban ïakot ïakhiah, ban ïaroi. Kata ka dei kaba donkam. Nga ainguh U Blei, U Blei un kyrkhu beit ïa phi da phi shakri U Blei. Kata kam dei, kata ka dei kaba kynja doh, kata ka dei kaba kynja pyrthei. Lada phi rung sha kaba kynja mynsiem, kata kam don jingïadei. U Jisu u da ong shai, u ong, balei phi kwah ban kynshew ïa ka spah kaba ka khñiang ka bam sarang ka dang ïoh ban pynpyut ïa ka bad u nongtuh u dang lah ban tuh. U ong rung sha kaba kynja mynsiem. Wad ïa ka hima ka jong U Blei kaba mut rung sha kaba kynja mynsiem. Ïa kiei kiei yn sa ai lang tam ïa phi. Na kata ka daw nga ïeng hangne, nga kwah ngan pyni ïa phi da kane mynta ka sngi, namar kane ka dei kaba nga sngewtynnat palat haba nga pule hangne ba ka maw, ki maw, ki jingshah lynthem maw jong u Stephan kim lah pynwit ïa ka jingduwai jong u. Ïa kaba kynja mynsiem, kaba kynja doh kam lah. Wat ju shah ba kane kaba kynja doh kan pynwit ïa kaba kynja mynsiem. Nga ïohi ki briew kiba mut ban shakri U Blei ban ïaid shakhmat ki ong, ni pa jong nga kumta, ni ha ïing jong nga kumta. Nga kwah ngan ong ïa phi, kita baroh khoit ki dei, ïa nga kita ka shu long tang kaei kaei kaba shu kren. Ïa U Blei kita ka long tang ba phi shu buh ka excuse. Hynrei lada phi rung sha kaba kynja mynsiem kam don jingïadei kata. Ym don ba lah pynwit ïa phi, phin ïaid shakhmat ban duwai ban shakri ïa U Blei lada phi rung shisha sha ka pyrthei kaba kynja mynsiem. Peit ngan pyni ïa phi sa kaba bud nangne. Da phi pule ka dkhot kaba 60, sngap ba u ong kumne: Te u la dem la ki khohsiew, u la pyrta da ka ktien kaba jam: A Trai, wat thew ha ki ïa kane ka pop. Te ynda u la lah ong ïa kane, ki la lah ïohthiah noh. Phi, kata ka dei kaba nga kwah ngan shong hangne khyndiat ban kren ïa phi. U Stephen, mutdur te ki maw ki hap khlem sangeh. Hynrei ka Baibl ka ong, u dem khohsiew, pyrta da ka sur kaba jam, u khlem duwai ïa lade, u khlem duwai, O Trai, isynei ïa nga, map ïa nga, u khlem ong kumta. Hynrei u Stephen u ong, A Trai, wat thew ha ki ïa kane ka pop. Ha kiwei ki kyntien, u bud ïa ka jingduwai ka jong U Jisu. Ba U Jisu shuwa ba un dkut mynsiem u ong, Ko Pa, wat leit thew ïa ka pop jong kine kiba sahnarphna ïa nga. Map ïa ki naba kim tip kaei ba ki leh, ong U Jisu. U Stephen ruh uba bud ïa U Trai u long na kajuh ka stage jong ka jinglong mynsiem. U ong, wat thew, A Trai, ha ki ïa kane ka pop. Nga la ju kren ïa phi ïa ka jinglah ban map. Phin ym lah map da kaba kynja doh ïa ki briew kiba kynja doh. Ym ju don ba lah. Wat leit kren khraw, phin ym lah. Ka jingmong ka don beit lada phi dang ïeng ha kaba kynja doh. Wat lada phi ong phi la map, phi tang shi kynduh, ka im biang. Sngew kumno re kumno ynda phi ïakynduh bad ki briew kiba la pynmong ïa phi. Hynrei kynmaw, ynda phi rung sha ka pyrthei kaba kynja mynsiem, u Stephen u dem la ki khohsiew, ki maw ki hap. Hynrei nga nud ban ong, u rah la ki kti, u ainguh ïa U Blei bad shuwa ïa kaba un ïap u ong, A Trai, wat leit thew ïa ka pop jong ki. Map ïa ki, Trai. Phi, ngan buh kane ka ktien. Ka jinglah ban map ka shong haduh katno phi rung sha kaba kynja mynsiem. Ka jinglah ban map kam dei tang ba phi shu ïoh jinghikai. Ka jinglah ban map kam dei tang ba phi shu ong, em, nga te ngan map. Da ka bor jong phi phin ym lah ban map, hynrei ka shong haduh katno phi rung sha ka pyrthei kaba kynja mynsiem. Ynda la rah ïa phi sha kaba kynja mynsiem, ngan ong beit ïa phi, phi dap da ka jingïeit jong U Blei. Phim don ei ei ruh em kaba phin thew ïa ki briew. Phin sngewsynei kylla ïa ki briew kiba pynmong ïa phi. Phin da sngewsynei, nga la ju poi ha kata ka jaka, nga ju sngewsynei ïa ki briew kiba kren pyrshah ïa nga. Nga ju sngewsynei namar ba nga tip beit ba nga kam don jingsngew, nga sngewsynei ïa kiba plie ba ki kren. Namar ba nga tip ba lada ki kren kan don ka jingïaleh, kan don ka jingbishar na U Blei. Na kata ka daw phi dei phin sngewsynei kylla bad u Stephen hangne u sngewsynei ïa kine ki briew. U Jisu u sngewsynei ïa kine kiba sahnarphna, u sngewsynei ïa kine kiba sum ïa u, u sngewsynei ïa kine kiba bynthiew ïa u, u sngewsynei namar u don ha ka pyrthei kaba kynja mynsiem, u ïohi ba ha kaba kynja mynsiem kam don jingïadei. Phi lah phin bynthiew ïa ka met, hynrei phim lah bynthiew ïa ka mynsiem. Phi lah phin pynthem maw ïa ka met jong Stephen, hynrei phim lah te ban pynthem maw ïa ka mynsiem jong u. Na kata ka daw nga ïeng hangne, nga kwah ngan ong ïa phi kane ka por ba phi dei ban sngewthuh bha ïa kane ka jingshisha jong ka pyrthei kaba kynja mynsiem. Ainguh ïa U Blei ba phi ïoh ïa kane ka jinghikai ba phi lah ban map tang katkum ka jingrung jong phi sha ka pyrthei kaba kynja mynsiem. Ngan pyni ïa phi khyndiat na ka Baibl khnang ba kan ïarap ïa phi ba phin sngewthuh ïa ka pyrthei kaba kynja mynsiem. Lehse kane ka dei kaba khraw, kaba lehse ngam tip phi la ju sngewthuh ne em ïa kane, hynrei sngap ngan pule. Phi, lada phi pule ïa ka shithi sha ki Hebru, ïa ka lynnong kaba 12, ngan sa pule ïa ka lynnong kaba 12. Shuwa ba ngan pule ïa ka lynnong kaba 12, lada ngam kren ïa kane phin ym sngewthuh. Namar ïa kane ka Baibl la divide da ki briew, ym dei ba divide U Blei. Kiba thoh ïa ka shithi ki thoh lut baroh kawei, kim shym divide lynnong, chapter ïa ka, lane dkhot ïa ka Baibl. Ka original Bible kam ju don lynnong, kam ju don dkhot. Dei ki briew kiba, lehse nga la ju kren ïa kine, dei ki briew kiba divide ïa ka khnang ban shu pynsngewthuh ïa ngi, bad teng teng kane ka la pynbakla ïa ngi ba ngi pyrshang ïa ka ban shim iwei dkhot bad ban kren ïa ki briew, bad ba ngin shim iwei lynnong, bad ba ngi weng noh ïa kata na ka context jong ka baroh kawei. Bad shuwa ba ngan pule ka lynnong kaba 12, wat leit klet ïa ka lynnong kaba 11 jong ka shithi sha ki Hebru. Phi, ka shithi sha ki Hebru ka lynnong kaba 11 baroh kawei ka kren beit shaphang ka jingngeit bad shaphang ki riewkhuid ki jong U Blei kiba la leit noh na kane ka pyrthei, kiba da ka jingngeit ki la ïoh ïa ka jingpynim. Bad baroh kine ki dei kiba la thoh ka lynnong kaba 11. Bad ynda la thoh ïa kine ki riewkhuid kiba ïaid da ka jingngeit, lada phi pule ka shithi sha ki Hebru ka lynnong kaba 12, u sa thoh kumne, u ong: Naba kumta ma ngi ruh, ka mut ma ngi kiba dang im, haba la ker tawiar ngi da u lyoh ki sakhi katne katne, to ngin ïa bret noh ïa ka jingpynwit baroh bad ïa ka pop kaba shait snoh ha ngi, bad to ngin ïa phet da ka jingïaishah ïa ka jingïaphet thong ïa kaba la buh ha khmat jong ngi. Phi, haba u kren ïa kane, u kren ïa kito ki riewkhuid baroh kiba don ha ka Testament kaba rim bad ha ka Testament kaba thymmai ruh, kaba nga kren ïa kito ki riewkhuid baroh kiba u la thoh hangne, kiba ïaid da ka jingngeit. Ba kito baroh khoit mynta ki don ha ka pyrthei kaba kynja mynsiem. Bad haba u ong, naba kumta ma ngi ruh, haba la ker tawiar ngi da u lyoh ki sakhi, ka mut kine ki witness, kine kiba sakhi ïa ngi mynta ki dang don, ki ïohi ïa ngi ha kaba kynja mynsiem. Da phi sngewthuh ïa kata, kan ïarap ïa phi ba phin shakri ïa U Blei. Phim tip katba nga dang kren kumne, u Petros u tip ïa nga, u Paul u ïohsngew ïa nga, u David u ïohsngew ba nga kren ïa u. U Paul u ïohsngew ba nga kren ïa ka jingthoh jong u. Bad lada phi pynlong real ïa kata bad phi rung sha kaba kynja mynsiem lem bad ki, ma ki mynta ki sakhi ïa ka jingïamareh jong ngi hangne. Bad kata kan pynlong ïa phi ba phin ïoh bor, ba phin shakri U Blei, ba phim don marwei. Phi don bad u paid jong ka bneng uba ïeng bad phi ban peit ïa phi. Ba mynta phi don ka jingai ei, phi don ka jingpynsleh U Mynsiem Bakhuid, bad ba phi ïoh ïa kane ka ktien kaba u Paul u thoh, bad mynta nga kren ïa phi ïa kaei kaba u Lukas u thoh nangtai na ka Kam ki Apostol, dei u Lukas uba thoh. U Lukas ruh u ïohi ba ngi kren ïa u Stephen mynta ka sngi ha ka jingthoh jong u. Namar u thoh u Lukas ïa katai ka kitab jong ki Kam jong ki Apostol. Bad u kmen, nga nud ban ong u kmen mynta ka sngi ba un ïohi ba da ki spah snem mynta ngi dang kren ma ngi. Bad dei na kata ka daw nga kwah ngan ong ïa phi, kata ka dei ka pyrthei kaba kynja mynsiem. Phi, haba phi pule ïa kane, phi ïohi ba haba phi ïamareh ma phi mynta, ka don ka jingïathap kti ha ka gallery kaba kynja mynsiem. Ba kine ki peit kai, ki dei ki witness kiba peit kai ïa ngi ba ngi ïamareh. Bad dei na kata ka daw haba phi ïaid bad U Blei ha kaba kynja mynsiem, kan pynsngewtynnat ïa phi ba u Paul mynta u kmen ba phi kren bad ba phi sngewthuh ïa ka jingshisha kiba u thoh. Phi, ha kane ka shithi sha ki Hebru ba ka kren ïa u lyoh ki sakhi, ka kren ïa ki briew ki jong U Blei baroh ba ki peit ïa phi mynta. Kata ka dei ka pyrthei kaba kynja mynsiem. Phi tip u thoh kumno, u ong. U ong kumne, u ong, haba la ker tawiar ngi da ki lyoh ki sakhi katne katne, to ngin ïa phet ïa kane ka jingïaphet thong da ka jingïaishah. Peit u ai nuksa kumno, u ong, da kaba khmih sha U Jisu u nongpynlong, u nongpynjanai ka jingngeit jong ngi. Phi, balei u ong khmih sha U Jisu? Namar u Stephen ruh u la khmih sha U Jisu. U duwai kajuh ka jingduwai, u ïohi U Jisu, u ïoh nuksa. Bad la rah ïa u ruh kumjuh sha kaba kynja mynsiem, bad u ong kumno, u thoh hangne shithi sha ki Hebru, u ong, da kaba khmih sha U Jisu u nongpynlong pynjanai ka jingngeit jong ngi. Balei? U ong, uba namar kata ka jingkmen ïa kaba la buh ha khmat jong u, ka mut U Jisu haba u shah ïa ka diengphna, shah da ka jingkmen. Teng teng nga ïohi ki briew ba ki thaw jingrwai ba ki kren ïa U Jisu, ba U Jisu u shah da ka jingsngewsih, nga kwah ngan ong ïa phi, da pyrkhat bha ïa kata. Phin ym lah ban shah ïa ka diengphna da ka bor briew. Phim tip katkum ka rukom ki briew ba shah sahnarphna ki ïap hadien shi sngi, ar sngi, lai sngi. Balei ba kito ki shipai ki kdiah ïa ki kjat? Khnang ba kin ïap noh, ba kin ym lah kyrshan ba ïoh ki im. Hynrei ki lap ïa U Jisu u la dep ïap noh tang hapdeng kito ki khyndiat kynta. Balei? Namar U Blei u kwah tang ban shu pyndep ïa ka plan ka jong u. Hynrei kynmaw, U Jisu u don ha kaba kynja mynsiem. Phim tip u shai ka diengphna U Jisu. Lada phi sngewthuh ïa kata, lada phi ïohi ïa kane, kan ïarap ïa phi. Ka Baibl ka da ong ne, uba namar ka jingkmen ïa kaba la buh ha khmat jong u, u shai ka diengphna. Phin da rung sha kaba kynja mynsiem, ka diengphna ka dei ka jingkmen. Ki jingshah ki dei ka burom, ka dei ka jingkmen. Namar kam da don eh kata ka jingshitom haba phi rung sha kaba kynja mynsiem. Namar ngan ong biang shisien, ki maw ïa u Stephan kim don jingïadei. Ka diengphna ïa U Jisu ruh kam lah leh ei ei. Ki sum, kito ki jingkyprek, kito baroh khoit. Hooid ki long, ha ka doh ki long kaba eh ïa U Trai. Hynrei da phi pule pat nangne ka ong, khmih sha U Jisu, uba namar ka jingkmen ïa kaba la buh ha khmat. Na kata ka daw U Jisu u shah ïa ka diengphna da ka jingkmen. Um lynñiar, um pyrta, um ïam, um ong, ni map ïa nga Trai, lane um ba long ma ngi mynta bad ka shah, bad ka shakri Blei, bad ka lynñiar, bad ka ïam namar ka jingeh. Ka kam long kumta. Lada phi rung sha kaba kynja mynsiem kam dei kumta. Katba ka dang jur ka jingeh, kata ka burom jong U Blei ka dang khraw. Namar ba phi sngewthuh ïa kaba kynja mynsiem. Wat shu shah satar da ka doh. Don ki briew shu shah satar da ka doh, phi khlem rung sha kaba kynja mynsiem. Kam don jingïadei kumta. Hangne ka Baibl ka ong, uba namar ka jingkmen ïa kaba la buh ha khmat jong u, u shah ïa ka diengphna. Ym dei tang kata, ka da ong kumne, u da ibeiñ ïa ka jinglehrain. Bad u da shong ha ka kti kamon ka khet ka jong U Blei. Balei u ibeiñ ïa ka jinglehrain? U ibeiñ ïa kane ka jinglehrain jong u. Phi loit lyngkhuid ïa u, phi loit tang ïa ka met. Phim lah phin loit lyngkhuid ïa ka mynsiem jong u. Phi pynlehraiñ ïa u tang shipor, phin ym lah, namar nga don ha kaba kynja mynsiem, ngan mihpat. Ngan shong ha ka khet ka jong U Blei. Ngan shong, ka mut ban ong, ha ka kti kamon ka khet ka jong U Blei. Ba dei na kata ka daw phi pule nangne u sa ong, to phin pyrkhat ïa uta uba shah ïa kaba kat kane ka jingkren, pyrshah da kiba pop. Ba phin ym man thait bad sngewthait, ban sngewtlot ngai lyngai ïa ka mynsiem jong phi. Phi balei kren ïa kane? Khnang ba na phi sngewthuh ïa kane ba U Jisu u rung sha kaba kynja mynsiem, u shah ïa ka diengphna. Ngi ruh mynta ba ngi ïa mareh, ka don ka pyrthei kaba kynja mynsiem kiba peit ïa ngi. Ba dei na kata ka daw nga kwah ngan ong ïa phi, kane ka dei ka jinghikai kaba nga kren ïa ka jingshisha jong kaba kynja mynsiem, ka dei kaba donkam katta katta. Ai U Blei ïa phi mynta ka sngi un pyni ïa phi kane ka jingshisha. Ba kane ba nga kren mynta ka sngi kan ïarap ïa phi katta katta. Nga ngeit lada phi sngap bha ïa ka bad phi pyrkhat jylliew, phin ïoh jingshai bad kan ïarap ïa phi, phin ïaid ha kane ka pyrthei kaba paw da ka pyrthei kaba kynja mynsiem. Bad phin jop shabar nangta, phin shah rem. Trai, nga ainguh ïa me, A Blei, ba haba nga kren ïa kane ka ktien ka jong me, me pynpaw ha nga. Bad nga ai ka burom sha me, Trai. Nga da ngeit kein, Trai, ba kine ki briew baroh kiba sngap, kan ai bor ïa ki ba ki lah ban ïaid da kaba kynja mynsiem bad kin dominate ïa kane kaba paw. Ai lut sha me ka burom namar kane ka ktien. Mynsiem Bakhuid jong me u nang pynpaw ïa kine ki briew ba kin nang lah ban sngewthuh ïa ka jingshisha jong ka. Trai, ngi ai lut sha me ka burom. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu ngi duwai. Amen bad amen. To U Blei un kyrkhu ïa phi. Sngap bha, share sha kiwei. Ka long ka jingmyntoi kaba khraw. Amen.